Komisi Binta ban rakhi ya ka mental health mon bat kan no tobacco di ka office jong district mental health program harangkat ka adolescent friendly health clinic bat ka office jong district school education officer southwest Khas Hill district hak arpotrik ujumang arjar arsa kila pelong ya ka jingi ya ba dak basdang na civil hospital mokurat ya lang ba ka yo mokurat bat pinkot hamaharam government high school hakatik sngi layo ya jing pensyai halotiki phang naikong nidia marbanyang monitoring and evaluation officer DMHP ikong Alsi Dalin Linkhei clinical psychologist DMHP but iba digi no se in charge district school education officer harangkat kijingidon kinong hikai but ki khana school by shimanta hati sngi la samru ya kusnam sha kinong job jang slogan rating baganthop ye ladeng hon margar naga JKMP hakadan banakong ibadalin thongni naka school GKMP kadan bar bad pansiful lingkhoi naka Maharam Government High School hakadan kabalai but Kadi ka mental health kadi ka way na kidaw babun ba ki beriu ki ngop ha ki jingdi penbuat kan thopru ya ka jingdi sigaret bat ka jingbam duma mo bat ka jingbam duma bat di duma kadi ru ka way na kidaw ka ba penlong ya ki mental illness kalau kumju mo ngilong interchangeably ngi mo ki long ki yat lang kumju kadau ka penlong ya ki babun ki mental illness kadai na kajing stang jong kajing bam ki duma bat kajing di duma bat kadau jong kajing di duma kadai na kawai na kadau kadai na mar baki beri ki badan ya ki jing stom ki stress ya ki depression ya ki anxiety ka penlong ka pen koloi ba ya ki beri bakin long impulsive kin sngolak ban le ai ki tip ngan le kumnu ngan wat lat kumnu bat namar baka perthai ka stigmatize an ka nyau ben ya ki beriu ki badan ni ki jing perkhat ki babun jat jia ayu bun ki ledi no da ki duma ki di no da ki we ki jing di pen buat mo kenau em na du mental ada dan kan ka stress so em da stress kumur ki jing perkhat ki ba penlong ye phi ba pen nam la ban ai attention ni ka jing pule mo penlong ye phi pen nam sngo kwa ban bam jabha phi penlong ye phi pen sngo that ban wan school that ban le ikino ki kam mo ba kita la da ngi penlang kita ki stress ka penlang ngi bangin yo ayu yo depression penlang ngi ban yo anxiety hadin mo depression ka de ka jing pang jo ka jing mo jing perkhat ha ka ba lat bah ki beriu kat hadu bakim sko kenat ban le ai kat hadu baki ki ka jing puli jo kila ni ka kam jo ki ka hiarno kat hadu ba kimla asyu ban kemen lem ki beriu but anxiety ka de ka way na ki jing pang ka ba penlang ya ki kena bakin kuslai bakin shifting banganda le ekane ka exam yo nga fail yo ala danga rung sha classroom yo dan ki ba bully yang ki ba keren ben yang ha classroom bully yang ka balong common ba ha ki school mo tikum ki kena ngi long responsible ban aya kane ka awareness ban ong ba lada dan manu ki badan jing kuslai jing slosi jing perkhat lai porkom ni dai ban le kumno kom bangi let sim dawai na hospital ban let sim dawai bang shit met bang sukpo pilong long ki balak kloi ban ya thu ha ki nong hikai long ki balak kloi ban ya thu ha ki kmik pa ada ki kmik pa kim so thu le sikim pat yo mental health awareness sngo bah ban ong ngila ban let sa hospital ngila ban let sa po civil hospital mo kerwat Buat ini rongim cepat semte bi kita ki jengpang mo ki ba hap hakata ka jengbo jengpakat ke ladangi kumi ki beliau ki ba le phan mo teng yi pe ban ha ke jing sang gi ban yara peki rangi pe ban kata ka de namar ba himpat semte dan himpat don ma kata ka jing tep halor kata ka ko ke khia ka bai de bat ka jengbo jengpakat ko ke khia ka jengbo jengpakat ka don ringkat dan ni ka yai ringkat
kata ka koi ka kia haka mat ka phat ka jongi Rakhi yang kita kasih mental health and tobacco free education. Tengi penong yang kena kecil ya ralilang. Jongi ki kena school nak ki school bajan nang ni ban kenau ya kena kasih ba crowd ba mengikum ki school ngini ban kenau ba kamdei ban don kenu kenu kajing ya di ya secret apo school